Shubor nakaslem jong unongsan hima. Usamla shanbor walang ubadang arphundus nam karta, ubasyong basa hatin ring mau pedang, kabahap haniu shulong, ulapen pa bawat ladon kiba kren ben haba ubeteng ban syat hagi jakayokop, hendrai umjus ngap namar kani kasap kajong kaba ulas ngutana nadu dangrin. Shanbor walang udi usamla ublara ya kanam la adu haka fifth Khasi dancing and singing competition arja arpusau. Ringkat kasong pisa kabashilak tingka kabadai kerensan ban syat batwai dagi jingrai Khasi. Bala penyat daga film daga escape kebalalong haka arpo dari una opera arja arpusau Khasi National Dolbar Hall Maukar Shillong. Banbut dia ni kejinyat lenti jong usamla Shanbor hadien baulai yora ya kanam la adu haka fifth Khasi dancing and singing competition arja arpusau. Unongsan hima ulalet bani kenduk kerpang haying sa ajong hamau pedang. Hakani kejinya kenduk ulayat hu baman kesengi ujulet bela hendrai hakapor ba ulat por ujusyat haying nak benta ban shimenta hakijinya kop baper. Ulayat huru baya kapisa ke basilak ke ba ulayo ubenan kam haying hasam. Ula kentui kisamla bakimdei ban kenran dien lada ki syarem hakijinya kop hendrai kidei bandang tre shitom ban penjana yalade haduk bapinpoi syakajing job. Shushu ulayat hu ba usyat dagi jingruai syapang ke jingslur kumutirat sing namar usngu tenat ban syat dagi jingruai Khasi. Ula ajing mut baka sorkar kadai ban penlong ya gejing yakop syat kenang baki samla kinom ngop gejing melian basniu kenang bakin penlet jingmut ya kakam kabaki don kasap hendrai lada omdon bapli ki samla ki ngop no hagejing melian ki basniu. Kulisbon Shanbor wala. Aku bersibun saya pira umjau. Nastanat banyak keduk berpihak dan berpilak job itu ka. Fifth Khasi and singing competition. Ting kami kenduk tementang ikut banyak kan berpihak kamjanai. Ya itu ka berpihak itu ka first prize. Dia sebabnya syakamat aku bapin itu ya ka jakasa job pilak ben iba bisa bermata pilak terus nam. Te kerteng jangan san berwalang song asa akasnang tenring jan mau pedang te kerta jangan kalong arpun reusnam. Tapi itu yang ilong kumno job itu ka final Fifth Khasi dancing haba kita bengot pilak kan mau kan ngot be shimenta to final hatu kumba san punyo ngot ya ikumta kinong shimenta thì cũng nó phi job mà phi marwai plan kita phi lek cũng nó phi chat cái cái jingai phi chat cũng nó nekong te dei ka jing tristom hi te namara sakawai ru wa yakanika competition ngala shimenta hadu arsin mo te katuka season 2 te ngaklam poire sekatong ka food te ngaklam poire sekatong te metas nempat kumbanga tristom te kumtahi ngayo kejo so batang jong jing job cái jingai dak jingai you phi chat but kejingrai banga perform untuk kesengi kadai shpang klawat gari Khasi mau teret sing te kumshi benta ban pensa jik mau ya teret sing sim tak ada mo piriam tenrai ro pi yo ana itu kariam katu kariam te kadai jong i menjong ahi te ngaspan keliang nei ka chan ka spong ka sapti patlon tapi itu ingin mana bih chat pi kai chat nadu menswa te mdon hira bahi kai chat te de ka jing practice ka jong ahi te ban ong ba hi kai chat te ngap training la de behi nadu menswa tapi itu yang ingin nadu senam kat no nadu nak kerta kat no pis sedang ban syat nadu senam nadu porbang adang don kendai post senam kumtu tengah las tang ban syat mo te hadu mtang don interest ba kajing syat nokong episode na ba pis sedang ban syat nekong te porbang participate tang ada kemau semua nomor ba laslam te kumbang kumau te kadai hi ba jaka jongka Meghalaya Superstar season 5 bangala shimbenta bagin job to ter hoj ngawan hang tu ngawan second runners up Dikanika
Fif kasi sing an singing competition mo bapnya tang film Dhaka Escape. Manu ba ajin tibi pi ba pinya kon. Lưng ba ki YouTube nga sa page mo te nga lap te nga sa yo ban sim pantai kan ni. Tekni ka price kat no ka price pi yo. Ka price ka dei silak tingka. Pi penon kam kumui ne ka pisang ta pi. Ya ka dei te nga penlut hi ha ka jinshat ka jin ya ti jonga bat kumju ru bangan penbiang hai nga sam la jong hi. Tim ta pila job ya ka ne ka first prize. Pinadon ki competition ma pinang ya sim ta biang. Ki competition te ki dang bon hi na ni sikmat te dei tangkawe hi kata dei ka jing tristom. Ni haban tristom kanang man yo ka ju so mo jonga jing job. Pisa job competition tang kan ta ma pi yo pas. Ka jing job te kam dei su kasin man kong kan ni long gila bon ki competition ki banga la job teng ru nre ban ong ba su job ru mdei hire ban suram be ru mdei hire hapadang ka ji khun te ka jing job bat jing ram te mo long gi hamat bita Ka price ba kam hedu ka ba pi job first prize ka dangdan loro ka silak ba pi yo. am ka price ba he du te ka dei ka ni ka fifth dancing and singing competition ni ka ba he du long ka mga yo achieve ken mga ka dei ka ni Ti pi balai akun ben nomor ngi samla teng da ki charam teng ki sornar no ki karandin no pi pilap kun wala de pi dang karandin no ya kata te ngala ju syam hi namar ba mo don teng ini sim benta bon mo ha ni jela jongi le te bon ki ba nang ba ki ba trem te mdei hira ban ong ban karandin mo kawe te dei ka jing tristom pide ban bu be ka thong ba kumno ngila ban jam sakmat ban gitu siaken langim dei ken ban karandin kum ki khna samla ni dei be ban tristom kawe te dei be ka jing tristom hi pi ong man kai shat pi kai hi mo ho ngai kai kai hi kum no pi pet na e pi yo but kum no ho ka tates ka dei ka ba ling ba ka YouTube social media ma ta te long yo kin ki jing kai hani tai kin dat so te sala kin ban compare kitu sabar tim ta pi ong ba pindang teng ki competition kan competition fif kasi dancing pinam yo shu yo so yo shu pi hable na ki we ha tim man kasngi pi o pi le yo pi ong hang malak sngit nga tray belai nga tray kat bayo tengi sa ya repro mo te kai ka don em ka jing e ma pi shat ka jing e long ka jing e kandu kan long ka don hi mar don teng ba ông nọ ba don ki competition ki ba kham sa jangai nang ni na shalong for example mentang jong no kumbangi julet chimpenta kum sa asam e te long kata kin ke jing e don teng bangim nim don tip sa ban let ka bai kali e ngim yo ban let te ngis ngo diaw ngis ngo pangnut nagin ba ngim yo kin ban participate akatu ka competition kata hi ka jing ya kandu namar ba men hakaniru jongka Indian dance power asam ru ngalalet audition rai snowbox no bang stom no tengah kum yo let sur ken ka meka audition kata hi jing kendu ka jing e nan em ka jing e nomor ba ki we ki du lek na kai shat pi pin chat hi ka don em ka jing e kadon hi ka jing e namar ba kiba sha hikai bat kiba hikai hi te kadon hi ka jing e per namar ba kiba sha hikai don teng kiba lap wan na baru mo jang jela ki balawan simbentai te kitu se ki la kham yo kata ka buit kendiat ma kumno ban express se ki church kumno ban pin internet te long ngi pat ngi don teng ngi sim jing hikai kin kitu se long kendiat kum ba ki hikai te ngi yo buit kin kitu se aru leng ba ka YouTube ai ki hikai yang ngi te ngila kin ban yo e kata ka ji hikai na kiru te ki pio ka jing shat hang ne hame khlia pi kum no ka la ai kamai ne kadang le tang kaman fisnap na pi ne hot ka ai ka jing kamai mo kum sibenta yang ki kena samla namar ba ngi kum ki kena samla teng
Hai ka ai ka jing mentoi mo long kumbangi ngiyo belai kumtu ken. Ka kinong shot ko ban clean wat pi ding shot ki kinong shot ki bana ka than ki khambun ba kinong shot nang na jalla ka jongi na ka jela ka jongi te kham lok pi khambun bana nang na kim bo na isu ki kumju hi na wasu ki boni na isu ki boni kumju hi takarwai ba kham junang ban roi am ngam junang ban roi te ban roi te ngam ju hai ki shot kum jing roi jong no pi kham snap ba pi kham yo biang ha ka met pi ban shot kum tu ken kembanga perform sebut metanga dedicate ka konsep jonga sapang sing kum kitu se ki jai konsep nga se stanata pan perform kan menjurai kasih jurai hindi ru kum ju hi jurai kasih ru kum ju hi tamaka kam stanap ri ke jurai kasih la jong ken hai kita nak pelok tu pi ki bai ka shot ba kila i no kim tre shu ban shot ke kata hai kibon de mo leng ba mata kumngi ha jala ke jongi bon teng wa wat ka sarkar ka dei mau ban phai khmat namar ba let's say mata la dadon ka competition sani satu ki kena samla long kim concentrate surte ka tu kam kai la dadon ka competition mata kilala ban participate satu kilala ban participate tu long kim kamau kim play jingmut sur ken kam kai te dadai ba ka sarkar jongi ka ayangi kum katakala telong latkin na ki kam kai ki kam sniu bukan hadu mental government kam juk organize ni ki competition bangsat taki private kan ki organize hai mut pikwa government ka sarkar kan don kin ka kan don long kin ai late ngi kumno bangin pen i ka sab bangin yo pan le chembata sabar jong di jalaru ken mo lada sarkar ka lada ka sarkar kan kersan lam ken ngi kum ta ken hadu mental ki competition ki tibet tang pelong ki rushemet hai ka sarkar ka padon wat sen pikwa ka sarkar kan ngakwa bagi sarkar long kin kersan kin phai khmat kin sa sangi kum ki riudon sap la ka dei karwai ne ka shan ne kan ru tang long ka sap ta long skwa kin kersan ngi ken pi de no shot bat pi nang ki samla ibun ki samla ki ngop ki ni ki jingdi bu ai trai ki ngop tu nak kan dau pi yo kli balik ki ngop gitu ni mata subu lada dei hi ba ki sarkar ki phai khmat la ne ki kersan yangi kum si mata ban pilkeu mo ya ka sap ka phong ni jongi ki jela jongi telong lada kum ta kin kum bangala ong mene lada ka sarkar ka phai khmat sangi subu ka kersan ni lada mata suang no don ki competition sani satai ki riu don sap telong kin lait kin ban ngop no ka tu ka kam ka basniu long kin yo no ban concentrate ya ka tu kin ka kam ka babah kidan em ki perlok tu pi badon sap tambah ki ngop no itu hai kidan ki bon ma te don teng ru banga sap pensoi ma suang no ngam sim kertengi kita don teng banga sap pensoi no mata men le chimbanta tu men yo ayu me la biang long ta te andre hakajing sngo ko jonga pat ngam dei ban long kum ta ngadei ban tristom ngadei ban minot ya ka sap ka bo blei ula ai kerpang ngadei ban pen i ba ngadon sisa kata ka sap ngim dei ban ong ba ngin ngop no hakita ki kam sniu ki kam aurea da dei namar kapen sniu ya kamat bat kum ju ru kapat sniu ya ka imlang ka salang den jongi ni kan ta chapang ka perthai kru kam jam pi mata pi la job pi competition mata pi wa pi sebelah de kalau we jong pi mata pi habun ban sebelah ne pi dai ka kalau we jong pi kalau we jong atalong haka jing sngo jong atalong ngam kwa ken ban sebelah sa mo kwa ra ban sebelah sa ngi kwa hi ban usum kumasong no ban kam la jong yo ka kam la jong ta markap sarkar tak ya hai ka ba de hatu sen bang interview hade blawai ya kan jenglang basat jenglang apila job pi burom ri email email jong pi dam don hai email jong i dang don i dang sai dang klan yeru te ngas tagin ngas ngo ban ai kubleshi boni email namar ba
imei ila long bet kum u ding du shandu jonga wala da ngasngo kumbangan kumtama kumbangan no ekani ka kam henrai dei imei iba ongenga ban medei bet ban turs khamat memdei raban shu sendat na kumni tengah kawi tengah ai kublai mai la da pipet ekani ka interview jonga te kublai sibun nga mo nga sai pi ekipara men rukumju patiki bhai masam jonga rukumju kublai sibun mai Kanot pilan separa. Ni ya bon ni separa ngi adan du kalwe ingot. Ada kalau ingat. Pi nomor kan no. Nga bapra. Mubarok kidang manayang na. Ki ba layo obrero kidan ba dang hayeng rudan. Kemudian sekarang apa kan? Ha ya sengan. Mutama pi nayang bahasat. Ha nayeng tangah himaroi bahasat. Kui kemudian syat. Beli pi setenat bahasat. Ngastenat namar long gumba ka hobbies jonga long ngastenat ngadon interest ate bansat nadu mensuadang redu tang susngau musik melomalaru lakum ki kamat kapat te wat hadu meta te heru nga yale ban dan tengah ban kami nga praktis nga tristom nga jing tristom tengi hap tristom hi mal kami nga praktis mdei bang nga nganang do nga ngastadu mdei ra ndrei ka praktis te kumbaong no ka praktis make man perfect man perfection. Untuk pon pi job pi praktis kan osngi kan om. Haka tu sngi nga praktis lai sngi. Namar ba don teng lawan na jing tray la thai te long la sute ban ayu kamat te long haka tu lai sngi patanga khalam let tray air ken nga praktis nga tray stom ha ka tu sngi. Tama. Ha nadu step te dami tu adu kat ar sibeji. Tiara kelab yang kajing keran junga pi dan lalan ni pila pau kaduk mentah tiga ketin kaduk nak kajong pi berkut ini kajing keran aku buat pi syaki sama ki barang kidang san ki barang yang teman kawai kajing aji mut jonga yaki yut mo dei ba phim dei ban kawai phim dei ban keran din lada piton kano sapro wala dei ka shat karwai ka sel mo kaput katam phim dei ban kerandin phim dei ban ong no bangan kerandin ngamla su ban participate he room dei ra phidei ban kawai te phidei ban tristom kumno ya ladi ban push kan ban push ban poi sakata kathong ban yo ke tau so bathyang kan kai ku buat pi mental yang bakan yang news pila job de cafe kasih dancing mental kan pekak saya ka 6 kasih dancing kai ke jikar pat pi lagi samla mungkin mental kajing kerpat jonga ya kiban sawan mo kiban participate ka 6 dancing and singing competition kidai ban long confident ba kidai ban confused kidai ban long kidai ban tristom kidai ban minat ba practice ba kanang ba pen job kan sebenarnya mbak pila job de silap mentakan krek arlak Ini mie sebentar sih karena ngalas ngobunuh di ngalas ngokuai ban sebentar yang agak six kasihan dan singingan dancing competition renga ngam yolat su ngalai bunuh nawar arlak cuma tebak waki kiban sebentar kita kini saya kiban sebentar utreistom namar ke arlak kemdai suka pakai layu bersang bisnis layu bersang bisnis nak kersan makin jaga yang kesem walada deh hakapule putih rukal kersan bahai purai tadi beban treistom hi tak boleh sibun can baru aku boleh sibun saya piru kumju aku boleh sibun